Kat kum ka jingjat kapor. Bara ubreu nadu sor hadu nong kendong. Uim haka ju hi ka jinglong. Haka juk ka manta. Bara ubreu uju penon kam yaki media bagi teknologi. Kat kum ka juk syai ka manta. Ti kumta haka bakum kane ka juk ka manta. Bara ubreu uju servi yalade. Ha ba upoi haka no ka jaka. Bat haba u itenat katkum ki jaka. Tina mar kata tolong phiki bahusiar ti hakabakum kane kapor. Tolong kibanang ban pendon kam. Ya kanu kakam. Tolong badahusiar ya bakan wanra ya kajing sausi hadin. Namar kata tu dapat beniak bha hakabakum kane kapor slab. Namar ka jing jem ki kendau syakipung hakapor bapilej ban servi. Kibalej syakilom syakiriat kanlong kajaka kabangidei ban pej benia yo ba kum nuri kanlong kum bangi yo i lengba jong kaneka video. Apa